I Kong Kyrmenlang Wahlang iba dei i kmie jong u Bah Shibor Wahlang na ka shnong Sutnga, hynnin ka sngi i la plie donburom ïa kawei ka jaka sah pyngngad jong ki nongwan jngohkai pyrthei, ka Saral Adventure Resort, kaba don ha ka shnong Iapmala, East Jaintia Hills District. Ïa kane ka resort la long trai da i Bah Shibor Wahlang, la plie paidbah ïa kane ka resort da kaba pynlong ïa ka jingïaseng ba kyrpang ha katei ka jaka, kum ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la plie ïa ka lad ka lynti ban seng ïa kane ka jaka shongkai pyngngad kaba ithiang, ban kyntiew ïa ka thaiñ kaba la ker sawdong da ka mariang kaba kup da ka rong jyrngam. Ha kane ka jingïaseng ba kyrpang la ïadon ryngkat ruh ki tymmen basan, ki rangbah balang na ka Balang Presbyterian Iapmala, Balang Lumshken, Balang Wahsarang bad Balang Suchen, u MDC jong ka thaiñ u Dr. Sankey Shangpung bad kiwei kiwei. Na ka liang u Bah Shibor Wahlang u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la pynlah ïa u ban pynurlong ïa kane ka resort kaba itynnad, kaba long ruh ka burom ym tang ïa ka East Jaintia Hills District hynrei ïa ka jylla hi baroh kawei. Kumjuh ruh ha kane ka jingdon jong kane ka resort kan ïarap ïa ka ïoh kam ïoh jam jong ki briew jong kane ka thaiñ. La ong ruh ba u la jied ban buh ïa kane ka resort ha kane ka jaka namar ka shnong Iapmala ka dei ka shnong kaba itynnad haduh katta katta, kaba kup da ka rong ba jyrngam ha baroh ki sawdong sawkun. Ym tang katta, ha kane ka shnong ki don bun ki kshaid kiba ithiang kum ka kshaid Lamu bad kiwei kiwei. Ka long ruh ka jaka kaba khring bha ïa ki nongjngohkai pyrthei bad ïa ki briew kiba ïeit mariang. Kum ban shu bynrap, ha kane ka jaka kaba don ka kshaid Lamu, ki don ruh ki jait syntiew kiba ki ju khot ki Latu Thing. Ha kaba ha kito ki snem kiba la leit ka la don ka tamasa ba la pynlong kaba la khot ka Latu Thing Festival, kaba khring shisha ïa kiba bun ki briew ïeit mariang. Ym tang katta, ka dei ruh ka jaka kaba biang bha ban ïaid kjat lane ban leh ïa ka trekking ban pynsngewbha bad ka mei mariang. Shuh shuh ka shnong Iapmala ka dei kawei na ki shnong ha East Jaintia Hills District kaba la khring ïa kiba bun ki nongjngohkai pyrthei naduh ki por kiba kham mynshuwa bad haduh mynta. La khmih lynti ba ka jingdon kane ka Saral Resort kan kham pynsuk shuh shuh ïa kito kiba wan na ki jaka kiba na jngai bad kiba na bar ka jylla bad ruh kiba na bar ri ruh kumjuh, kiba kwah ban sah bun sngi bun taïew ha ka shnong Iapmala ban pynsngewbha bad ka mei mariang kaba kup ïa ka rong jyrngam, ban leit jngohkai ïa ki lum ki wah ki kshaid bad ban leit jngoh ruh ïa ka jaka pynmih bording ka Leshka kaba don ha kane ka thaiñ. Ha kane ka sngi ki la ïadon lang ruh ki longkmie, ki khynnah, ki khyllung kiba na ka shnong Iapmala bad na ki shnong ba marjan, ha kaba ki la dap da ka jingkmen bad phuhmut phuhmat bad ki da sngewkmen ruh ba ka la don kum kane ka resort ha ka thaiñ kaba long ka jingkyrmen ïa ki shnong ki thaw baroh jong ka thaiñ.